Hashwai ka bangan ai gani ka Ktien U Blei shafi hagani ka Sngi. Nga kerpat dia ka bapin ai por penet jingmat. Sngap baha bat naga Ktien U Blei lada fila. Bat lada fi yai sngap bat yai sngap ya gani kan nong ka jingkyrkhu ya ka jingim jangfi. Ngampat jukren ni gani ka jingkren ha ki por ki ba menshua. Bat gani ka jingkren kadai ka ba ngakwa ngan kren ha ka tagarukam ka ba wat lada kadai ka ba nrai ngakwa ngan kren ha ka rukam ka besuk. Knang ba ba fi sngap ya gani ka jingkren kan yarap ya fi ba finla ban Shillong U Blei lani banya chikmat aga Shillong U try. Na ay kertang ni ka jingkren jonga ka Jingjylliew ka Pyrta ha ka Jingjylliew. Sa jisian ngan ong biang ka jingkren ka bangan ay mentag Sngi kadai ka Jingjylliew ka Pyrta ha ka Jingjylliew. Bat shwai ka bangin puli gani ka lanang ka bayaday bat gani kerteng ka banga ay. Ngakuangan ay katukat ni ka jinglamprang ka gani ka pori gani ka jingkren. Fiya ka jingiday bat ka Shillong ka U Blei. Ngidon kamban Sohthri shay ya gani. Bangiday ban ngam Jingjylliew aga jingiday bat ki eki bakan jaman sim. Baka Shillong U Blei kanam day ban ka jo shiga jo. Kam day ban sakut hajo. Kam dairu iya kabakan long kum jo shigum jo. Nakatakadaw nga kwa bangan ong ifi nga puli ni galanong. Nga sngotanat iya gani ka sam ka basaw puar. Kaday ka sam jo kikhon jo kora. Kikhon jo kora kiday kibabot aktiya kajat yo David kumusim. Bat ndagit ho iya gani ka sam. Kidan ka Jingiasyllok bat ka kisam ka jo David. Tengah kwa evia gani ka par ba pin Sohthri ba. Ngini puli nang ni na ka sam nga shimi gani ka Ktien nakalanang ka ba ka kitab sam kalanang ka ba sapuar. Ngini puli nakadakhat ka ba hinyaw ka ang yini ka Ktien. Ka Jingjylliew ka Pyrta haga Jingjylliew. Haga jing sawa ki kshad ki jame. Ki jing at pulung jame baro, but ki jing at jame ki shlay halor jonga. Fi nda fi puli ngani ka lanang hoat ka kren japang ki jingile bagi khon Israel ki kynduh. But ka kren ru ka jingim ka jong ini ki khon jong kora bagi thoa ka ne bagi kynduh ya shibon ki jingile ka jingim. Henry nga kwa ngan wanra ya gani ka Ktien ka baong ka banganget kadai ka baong mensim khot jong Blei. Uperki lani upersat mensim gini ki batho gini ka sam lani gini ki Nonglum sam. Ban tho ya gini ka Ktien ka ba hagad khat ka banyaw ka baong ka Jingjylliew ka Pyrta haga Jingjylliew. Fi gani ka Ktien kadai ka bangakwa ba ngindi shay ba mentag Sngi. Kamut ayu baga Jingjylliew ka Pyrta haga Jingjylliew. Ngan shua kumne khendiat shwai ka baga niya chikmat. Baga taga Jingjylliew ka priang lani ka respon nga boda ka Ktien. Baga Jingjylliew ka respon ya ka tay ka waypat ka Jingjylliew. Kamut ka shashkor ya ka tay ka Jingjylliew habaga ni ka Jingjylliew ka Pyrta ya ka Jingjylliew. Fi hangta fin Sohthri bakamut ayu ka ni ka sam. Fi kadan ka Jaka nga kwa pin nga ba? Kadan ka Jaka hapo jong ni Nonglum sam. Kaba penki palo hapo jong u. Kaba kejing ngan bo kumni kejing bakata kejing ngam Jingjylliew jong u. Haga jingiday bat kejing U Blei.
kat ba unang wat yo blei siya ka Jingjylliew kataru kataka Jingjylliew kanang Pyrta syusyo ya ka nangam na ka Jingjylliew siya ka Jingjylliew kadonot kajong ni Ubriyo barway kini kasam kadai bawat ya kataka Jing shisha banwat ya kataka Jingjylliew jong kataka Jing shisha kajong Blei naka Jingjylliew siya ka Jingjylliew bat nga kwang anong ifi ndahaba pilarong siya ka Jingjylliew pinyo iba ka Jingjylliew kadan jingaday iba ka Jingjylliew nganget pinsngaw tro ikata ngan pinsay kandiat daga mga ay nuksa kandiat ngamtip kanungot kiba ngap yang agani gapor fidei kiba jumlian man let ki Jaka jingi kiba bon ngam kran ni pool ngam kran ni to swimming pool ngakran yakiwa kiba Jingjylliew pinlap yo brio ubampat nuot ban ngam sa Jingjylliew ubayang haga Jaka ka Jingiaroh kabatang apa ki khot siu le sia u enjoy ke to na ma udan jing shep ting mane chi ko Jingjylliew to usngau tanat ke to ko Jingiaroh henrei u brio u bala nang bahaban jingi u bala sngau tho ye ke jinglong jong ke karen jong ke to ko wa nda haba u le jingi usngau tanat ban le shaba Jingjylliew bat kat ba unang let siya ba Jingjylliew unang hamsngaw tanat ban let siya ba Jingjylliew siya balay namar kat ba unang let na ba Jingjylliew kaya lam yung uba unpay siya ba Jingjylliew namat ndaw nang ban jingi ban tuwa pa ka Jingjylliew kasting ni una bat kasngaw tanat ba ka Jingjylliew karayo siya jirong bat nga nito ipi u enjoy ka ka Jingjylliew na ka ba Jingjylliew siya ka ba Jingjylliew nga krani ka niya naman ng jumlian ba ya ka ba let sigiwa kibabon ngala jumlian na kapo mga nang kamsam la bandrung siya ka ba Jingjylliew na ka ba Jingjylliew siya ka ba Jingjylliew ngim na kamkwa man siyang ka ba Jingjylliew ngim na kamsnatanat man Jingjylliew sum man siyang ngam to haywa iba Jingjylliew ngisnatanat man na ka ba Jingjylliew bat la nang iyo ililay bakadan ka tuway ka ba Jingjylliew ngi kamsnatanat man ngam siya ta siya ba Jingjylliew namar kibriyo ka bala nang jingi ki ngam na ka ba Jingjylliew siya ka ba Jingjylliew bat ki kamsnatanat ban let na ka ba Jingjylliew siya ka ba Jingjylliew ang na nagibigintin nda pilayat pila jingi na ka ba Jingjylliew pinyo iba ka ba Jingjylliew ka Pyrta ya ka ba Jingjylliew bat kadan ka jing sngat nat kadan jing day pedang ka ba Jingjylliew bat ka ba Jingjylliew nagatagadaw wan ra ay ka jing kran man ka Sngi nga kwang anong ifi haga jing day bat ka jing Ri Blei lada pisyu sngat nat sa ya ka jo shiga jo bat pisyang ka Jaka ka ba Jingiaroh jong ka jing Ri Blei bat pisyang nat sa ya ka to ka jo shiga jo ka jingim finyo iba pinumpay sinusyanoro namar ka ba Jingiaroh hi kam jidan na ka Bible ka ba ang baka ba Jingiaroh ka khat ya ka ba Jingiaroh daytang ka ba Jingjylliew ka ba khat siya ka ba Jingjylliew nagataga daw pinlap ki brio gidan ki ba Shillong U Blei ki ba sakot bitang jo le kum jo ba ki post nam nado basdang Shillong do ba na yaw kum jo ba but ki enjoy ka to ka ba ki le kum jo ba Harifim tip baka Jingjylliew kakhat lani ka Pyrta ya ka ba Jingjylliew bangin ng kamrung siya ka ba Jingjylliew ublay uday ublay ubakraw ngan sa panifi syusyo na ganig jingkran jangan ring akwa bangan na pensay bay ganig Ktien ka ba ang baka ba Jingjylliew ka Pyrta ha ka ba Jingjylliew nda habaw brio ula don ka Jingiaday baru Blei nda haba ki brio kila don Jingiaday baru mensi mukhoy nda haba try ulay alam ki naga Jaka ka ba Jingiaroh siya Jaka ka ba Jingjylliew ka Jingiaday baru Blei pinlap ba mensi jong Blei unra yu tu brio naga tu ka jing sngaw tho unra siya ka wipat ka jing sngaw tho
Unra nakaway ka Jinglong mensim, shagaway pat ka Jinglong mensim. Unra nakaway ka Jing Sngoto, ya ka to ka Jingat, shagaway pat ka Jing Shai, ya ka to ka Jingat. But pinyo iba, utobriyo, ubaladan Jingaday, but umensim akot, umensim Jong Blei, ukwat manyalam, yaw nubriyo, shaga Jingjylliew kiba born, Jong ka Jing Shai, kabadan, hagaba Jingjylliew, ka Jingaday baru Blei. Nakatadaw, finlap ya kibriyo, kibaladan Jingaday, but umensim Jong Blei, kim hun setia. Ban shang jo, ban langkum jo, ban shule sakum jo. Namar ka Jingjylliew, ka khat dia ka bakham Jingjylliew. Ngalap dia ka tanda pi puli Bible. Ndaw Blei na play fi ki bakhamri kham Jingjylliew na Ktien ka Jong Blei. Kadang ka Jing Sngow tanat ba ka Jingjylliew ka khat dia ka Jingjylliew. Kanang yalam na Jingjylliew siya Jingjylliew. Bat pinang khamshay wat yani ka bang kren mentale se nganum na kren syadu siya kata ba pinumla syu ban Sngow to ring kwa mga nwanra ikani ka rukam bangini shay lang ba u Blei u kwa ingi banginum syang jo namar u Blei de ba Jingjylliew u Blei de ba dan ki iki ba nginumla setiaban ngamlut agata ka jingkrau jong kita ka jingmayan, jong kita ka jinglong Blei. Nakita ka daw la naga jing syakri Blei jong fi kalau may kumjo. Ngay idan ka briyo ka ba singotanat tangban syutip ya ka Christmas, ya ka Good Friday, ya ka Easter Sunday. Mangi syutip tangkum tay ka jing khawai try. Mangi syutip tangkum ta banyalet jingiaseng. Manang tadeng isya bon stang kita mo kita kitayo le rakhi kata ngam persyai kata rei lada ka Shillong kumjo lada ka paya jo piklam ngam Jingjylliew ka jing ai ka Jong Blei piklam ngam Jingjylliew ka jing shisha ka Jong Blei piklam ngam Jingjylliew ka ka jing yadei ka Jingjylliew baru Blei pik ngan ni thui fi haba ang ka Jingjylliew ka khat ka Jingjylliew ka mat bagadan ke transformation na ni kata ke jing pen keladur ke jing em ke Jong Blei bahabaw yat na ka Jingjylliew ngani tu ipi unang khamshai unang khamsnoto kanang pen keladur kanang ke jing terang ke jing siang ka Pyrta na maraga ni ke sam ka Sohthri lada pipuli ni ke sam ka Sohthri usdang na ka buang kumba ukairang utrang yakiwa kumta ka mensim jong ka terang me au Blei Fi kapamut ba uniu Blei udan ke jing terang U Blei namar ba Blei la alam isi ka Jingjylliew ka khat yo ba unang kham sliang shusho unang kham terang shusho what hapdeng jang ke jing ke bele ke jing em jango U Blei mkhai ngi bangin syakir Blei bangin Shillong kumjo kai ka ba Shillong kumjo kam dei no Blei Nama Blei udan ke betumbai malaga par udan ke eke bau Blei un play Pyrta ya ke eke ba Jingjylliew ke bau Blei ko ban penpau dengan peni pia ngani ke par ya ke Jingjylliew na ke Bible ba ke Jingjylliew kada na ke Ktien ke Jong Blei ngan wan ra ini ke jingkran mana ke Sngi kwa fin snapa ba ke Jingjylliew ke Pyrta ke Jingjylliew Fi ngan pen ya kani ke Ktien ke ba ang ke Jingjylliew ke Jong Blei hatong ngi let ne em na kani ke ba Jingjylliew sya ka ba kham Jingjylliew ngan puli fi ban pen syai kani ke par siti siga besas no Mawlai ke khat na do ko ba khat saw ngan puli nama gani tinga pendam lagi khasi okpa na bala jer ke tangi korbaro abnang mal ke Khynnah baun ai pi ke bakum ke ta ke jingkyrkhu spa ke buram jo ba an pen khlani pi ba ke bor da mensim jo hau brio ba sapa singap ai gani ke khat ga ngomne ba Chris un shang da ke jingat ke do no jopi ang akwa ya gani ke Ktien ngada ang not ya pi bro ba singap la pi kwa ban syakir Blei gani ke ba don kam kani ke Jingjylliew ba Jingjylliew shisha singap o ang komne khat pra kanang ba bala penso tiet bat bala pensong nong rim ma ke jing pinong gi ba klan ban champang lembat ki ru khot baro singap ba kay ke Jingjylan bat kalenter bat ke Jingjylliew bat ke Jinggiaroh bat bantip ya ke jing ke bapalat ya ke jing tip bakum taan pendap ya fi syadu ke Jingdap Jong Blei baro
Kanina ka bang akwa ba pinsay. Baka Jingjylliew ka Pyrta ka Jingjylliew. Fitip ka ikata ka Jingjylliew. Ka Bible ka kran hangne ba brio ubala yo mat iya kata ka jingpanim. La khayo to brio ba po ba kenjaman siem hangne. But ba men siem khod jong blei un ai bari to brio uba po. But ba ukris un shong na ka jingat ya ka donot. But wang ini Ktien bala penso tiat kamat bapingam Jingjylliew. Hai bapingam Jingjylliew haga Jingiasyllok U Blei. Bapintip hadu katno kejlan kelentar. Jingjylliew bat jingjyarong. Jong Jingiasyllok U Blei. Walay ang bangala Sohthri ka Jingiasyllok U Blei. Ka Jingiasyllok U Blei ka day kum ka duryaw ka ba Jingjylliew Kabala da pingam Jingjylliew hagani ka Jingiasyllok U Blei. Finlap baka kraw palat ka Jingiasyllok U Blei. Nasaylap yung brio bakiwat yung jingtip. Ngayon ki babon wat ki basyakri blay bakiwat sibon ki information ka knowledge kita ki jingtip ya kita ki aka ki Jaka pertay ngiwat jingtip bangi puli ka church history ngiwat jingtip bangi puli lut ya kita ki jingtip baro ki bangi kwa mantip But minta na mabakadan ke internet, na mabakadan ke AI, na magidan sibon, ki bangi kwa mantip, but ngila mantip apa ka mobile phone, but ibri ki siyang kiwat, ikita ki jingtip, but kita kwa man ngam Jingjylliew ang ta. Siya nga nong ifiya ka ni kapar, lada fiwat katagatay ki aka, pinumpay siya na sinoro, namar ka Jingjylliew ka bakamkraw, kaday ba ublay kwa ingi bangin tip, iya ka aka, ukwa ingi bangin tip, iya ka ni ka Jingiasyllok ka ba Jingjylliew ka U Blei. Bangin Sohthri iya ka Jingjylan iya ka lentar. Iya ka Jingiaroh bat iya ka Jingjylliew. Uda ang hangne upalwang bat ban tip iya ka Jingiasyllok ukres ka ba palat iya ka jingtip baro. Takadaw ka Jingjylliew ka Pyrta ha ka Jingjylliew. Na filamat ya ka Jingiasyllok ka U Blei. Na filayat agani ka Jingiasyllok ka Sohthri. Pisngawtho bahadukat no ka Jingjylliew, ka jirong, ka jlan, ka lentar, ka pengkiang Jaka ka kraw palat. Banya ka duryaw ba ka kraw gani ka Jingiasyllok U Blei. Kakraw palat ka Jingiasyllok U Blei. Kaya ka Nongrim malaki Nongrim baro. Kaya ka Jaka kapangihapan ngam Jingjylliew ban pengam yangi. Ban penbaptis yangi. Hapo kani ka Jingiasyllok U Blei. Kataken kadai kapa ka Jingjylliew ka khat ya ka Jingjylliew. Findalamat ya ka Jingiasyllok U Blei. Kaya lami pinagaway ka Jingiat lenti ka jopi siya gaway pat bapi Sohthri ya ka Jingbang ya ka Jingtiang ya ka Jingkraw jong ka Jingit bakadan ka bor ka batan kadan ka force kadan ka katamo ka bor ka banyat bat ka batan ka batan bat ka banyat yu brio hapo ka Jingiasyllok U Blei bau tu brio umla syuk balik na kumuay pat namat nda ubulang ngam hapo ka Jingiasyllok U Blei pinyo itu brio usngotunat nangyay nga mga Jingiasyllok U Blei. Jowai bagani ka jingkran jonga. Mentag Sngi ka ni rap ifi. Bavin Sohthri baga jingtip ka bakraw ka Bible. Kamday ba tip lut ya ka Bible brokaway. Ka jingtip ka bakraw tam kaday. Bapi Sohthri ya ka Jingjylliew. Jong ka Jingiasyllok ka bashisha ka U Blei. Kani ka pertay ka bangi mangi menta. Kawat ka Jingiasyllok brio, kawat ka Jingiasyllok aka kawat ka Jingiasyllok spa, Jingiasyllok ka buram ka bar, ngiyawat ka tangi Jingiasyllok ka ta. Jingiasyllok ka jingkat jingkya, Jingiasyllok ngani thuy fingi dawat palat.
ngi klem tre ban ngam Jingjylliew aga jing it ke U Blei masuntanat yo af supal ba angum ne aga shiti ke jong u bu tho shi nong karin ka baning kongol nong ba khat lai nganom da puli nga shukwa mangan shukran ni gane bro khat lai tli gi khat dan bo kuran bala dangi don ngi kran gi thle jungi angel ngarangim dan ke jing ngilang kum ka shakuriau ba riu shau shau kum ka wiang renong ga besawa nangi dan ke jing ke ban pin kriya gi lomba ngarangim dan jing kam dan jing mentoi nangi ai ga met jing ban tang ngarangim dan jing kam dan jing mat roya baru kuran ke jing lang jong ke jing ba ke jing kam ju thara isneo ke jing ke yaisha ke jing ke kloi ban map kamwat tangi ke badai laki jong wala na kadan ki thul pagan sa damna la na kadan ki thulet la na kadan ki tu ki jing ai ki jong men sim khoi ha ko ki sngi kan sa damna wang mentangi yo iya ga ba berngot berngat hari yang tangi yo i markmat adu kan no ka kraw jing U Blei Pitip kat wap so pala bu tho igani wang ngidang sngo tho dang berngot berngat igani jing Baru men bangan ang Khynnah nga perkat ko mo Khynnah nga keren ko mo Khynnah bat nga le ko mo Khynnah Anay men tabang nga larang ba nga ino igi jong Khynnah Fitip ko jing rang ba haga jing shakir Blei kam da day ba pitip shibon ka jing rang ba kaday ba ngam Jingjylliew haga ni ka Jingjylliew jong ka jing ka jong Blei nakita ka daw usaong ka khat ka bakhat lai kini lai Kibasa ke jingkerman ba ke jing hari ka ba konstan na gini baro kada ke jing badai na ka daw nga Jowai ba ka ni ka Sngi ba ka ni ka jingkran nga ngawan ra ka ni ka Ktien ba ang ba ka Jingjylliew ka khat ka Jingjylliew ang kwa mga ong fi kami ka jimpan sitom ben ni ki Kristan menta ka langari India ka langga pertai kala sedang wat chene Bagani tu ifi, kalau kam kain la dangani tu ifi, bapin pinjen jari ke briu ke bala ngam Jingjylliew haga jing ke jong Blei. Kalau ke kaba ngini shu snaus na Henry, hakitu ke bala ngam Jingjylliew ke jing jong Blei. Kade ke ka bammen toy ru em maka jingiap, kamla fitibam ke jing ke be ke jing shapting. Fitibam aga shiti ke beningkong ke jong Yohanes nomor sau ke dekat ke bakat pra. Uang ba mjudan jing shapting ke jing nama ke jing ke berjanai ke shop la shabar ya ke jing shapting. Fintip ba kibriu ke bala mat ke jing jong Blei ke jing shapting kalang foreign kalang nongway kalang stranger kam dan jing day ba ubriu ubala ngam ke jing ke jong Blei. Nakita daw na filap ke briu ke batang shapting ke fidang ting sibon ke kaman pim nan jing yang nang ni ngakwangan penifi gani bau briu ba shisha ba filaban shania uday ubangam Jingjylliew na ke jing ke jong Blei ke jing ke jong Blei baru tu briu de ba scam kada do ba waso palu krane ke jing jong Blei hajan barok shiti ke jong bawang ke shiti ke Nongrum lang bafra ke khat ke balai ko ar lai pulai ter wang kai kaban peni khlat yangi na ke jing ke jong Chris ke jing yap ke jing pensitam ke jing pensipa ke white lam ke jing lengkut ke jing tangan kanum la ban peni khlat yangi na ke jing ke jong Chris ke tak ke bu tho ke shiti ke Nongrum kalau nang bafra la pin pule Fi nakita ka daw, nga kwa bangan ong fi, ka jing shakri Blei ka bashishay, ka day bo briu, ungam na ka Jingjylliew, siya ka Jingjylliew, jong ka jing ka jong Blei. Man na finangam Jingjylliew, nga ni ka jing ka jong Blei, vinyo ka jing jong tu briu ka per, na ki wepat ka briu. Fi nga yo nga ni ka way, nga yo nga ni ka way. Nga ksad bangin yaisha, ngiyak bangin laban map
Ngiak sat bangin la ban yai ne. Ngiak sat bangin bitar. Kita baru khat kita tangki jingkyrkhu. Nrela da fitre ban ngam Jingiaroh naga jingiat shaga jingiat ke Jingiaroh ke Ri-Bhoi Blei. Finom yak sat ang ta. Fin flow gani ke koran jong ke jingiat ke Ri-Bhoi Blei. Kanam sno ke jing map. Sngapa finom bo not. Fin la ban map daga besuk. Finom dan jing bitar. Fin la ban yai sha. Fin kemen lada ki keren benyefi. Fin snausen eye gitu ke bo benyefi. Lada fila ngam Jingiaroh ke jingiat ke Ri-Bhoi Blei. Ujisu ang ya ke jingiat jonga. Mau ang kita ketin ang ke jingiat ke jonga. Ngala iat ya fida ke jingiat ke bo bam jukut. Fiu jisu di badan ke jingiat terkadang kesuk ya uba un map, kesuk ya uba un yaisha, kesuk ya uba un bitar, nak terkadang ngakwang anong fiya ke par. Nayak sait bapin mi kendai teligi so jong mensiam. Lada fi kwa bakin mi automatically aga jingim jong fi rung shaga Jingjylliew jong ke jingiat naga Jingiaroh shaga Jingiaroh finyo I kan mi lot ki babaha. Barok kendai teligi so jong mensiam. Kin mi aga jingim lada fi rung aga jingiat ke shisha aga Ri-Bhoi Blei. Fi nga keren ke Jingjylliew aga rukam ke babilaban Sohthri. Ai ba mensi makhut Ri-Bhoi Blei met aga Sngi un pen pau fi. Bapinom sajo, bapinom shisha ke Blei kum jo. Bakandan ke taka jing pen pau, ya ki eke be Jingiaroh na Ktien ke Ri-Bhoi Blei. Bapin Sohthri te ya ke taka jing mayan, jong ke taka jinglong Blei. Nga lap yang ni kuai bakat bapinang ngam siya ka Jingiaroh ka tavilap ba pimpat lap lut ya ka Jingiaroh jangka nama ka Jingiaroh palat agapol mga dang Khynnah samla nga jumlin mabanet jingin adu nga dang Khynnah samla rit adu mga samla ba nga lakhamnot ru ya ka banet sige Jaka ba Jingiaroh Sisian nga kenmau ngalik jingi yang tua main dam. Nga kwa ban let syaba Jingiaroh bat nga da ngam sisa. Saduk pedang bat nga ngam syaba Jingiaroh. Nga kwa ngan lap haduk katno ke Jingiaroh. Nga klem la ngam lut kedum syaba. Bat nga ngam ku makat tu kan ni spa put. Nga lap bang ngampoi syaba Jingiaroh. Nak terkadang nga tiang bayo ngam la syu. Nga kiyo no sejerang. Bat haduk mentang ngam juklat. Bangam yu i syu nga yu itangi ke bedum. Bat nga Sohthri na nga kren baga ba Jingiaroh ke khat de ke ba Jingiaroh naman ke ba Jingiaroh ke de ke ba kham Jingiaroh shisho lada fi yat ba Blei lada fi ngam Jingiaroh dan gibreu ke ba perkhat bagi la Sohthri lut yo Blei dan gibreu ba perkhat bagi la Sohthri lut ya ke Ktien U Blei mtre snap shu ke jingikai Jingiwai snap biang bet mtre shu ben snap ya ke Ktien ke Ri-Bhoi Blei na ki wai pat gibreu ki badan ke jingshai na ke Ktien ke Ri-Bhoi Blei malai namar pidan aga bejendang fishong aga Jaka aga bisngohon hai tu I ummi batang aga mat sola le si bat nga kwa aga ni ke por ba pin Sohthri ba lada fi kwa shishai aga baniat aga jingiaday ba Blei U Blei Sohthri nat ingi bangin Sohthri yu tangkum to u kwa bangin ang shai nginang shempang nginang tip yu ke jingiat ke Ri-Bhoi Blei baga jingiat Ri-Bhoi Blei mday tang ba omba uit ingi u penim ingi nang tada bu uit ingi bu map ingi mday tang umta ke jingiat Ri-Bhoi Blei ke day ke kraw palat kat aduk bu asal paluang ban tip ini ke jingiat ya ke jingjalan ni ke jinglenter ke jingjarong bat ya ke Jingjylliew ke day ke jingtip ke ba kraw palat ke ba penlong ingi bangin ya rengkat bat ke riu khoi baro ke badan ke testament ke berim bat ini ke riu khoi ke ba lalet no wat aduk ke ni ke testament ke betamai bangin tip ya ke ta ke day bangin tip ya ke jingiat ke Ri-Bhoi Blei fi bapin ya mo ke bible ni ke ong ni kong bapin long ki ba shempang lembat ki riu khoi fi bangin poi siya kata ke Jingiasyllok Blei ka bangin ya poi lang siya kata ke Jinglong jong kita ki brio Ri-Bhoi Blei ke ba Jingiaroh ke ba kraw ka day bangin ngam Jingiaroh ba ke jingiat ke Ri-Bhoi Blei Jowai bagani ke jingkran jong amat ke Sngi kan ben ki fi ba pinong try ngam hun try ngam suk tangkum le
Ngakwa ngan lek siya ka Jingiasyllok ba na ka Jingiasyllok ngakwa bangan kam siya Jingiasyllok. Bat la da fimut baniyay na ka Jingiasyllok siya ka Jingiasyllok. Fimla man dala de fidan kamyo man siya makot Jo Blei. Ubayalam if you bakhat if you na ka Jingiasyllok siya ka Jingiasyllok. Wali siya ko na ka Jo. Wali kwa tangkum to. Wali ang ngala let jiseng ngala biang ngala tip ngala long kumta ngala Mawlai long kristan na long kumta ngakwa ngin ngam Jingiasyllok. An panifi khatdo ani ka par. Baka ba Jingiasyllok ka khat siya ka ba Jingiasyllok sngap ngan puli fi yagani ka Ktien U Blei. Ka shiti ka jo apsupal siya ki Nonglum ngan puli ka nang ba khat way sngap uang ka khat ka balay pulay tetar. Ka Jingiasyllok ba ka kynduh pa ka start bal ka tip U Blei akat no bagi ta ki jingkut bishar jo ki long ki bamla sho ki bamla yet sho bagi ta ki lenti jo ki bamla bot sho namar way ba tip ka jingmot utrai lani way balang unang ya salalem jo lani way bala ai shwa u ba bon ai jing ai kliang pat hauta naban na u ba da u ba cha ulong ki ai baro how ba long ka buram shagi ba bam jikut amen. Fika ni Ktien gede kaba singal tenat bawa sepol hadian bawa keren sepang kata kecing le Sngi ke Jo Blei bakalong ya baro na pipuli gini bawa thok ya kecing ya ke gentle ya ke jiu na keren sepang kata kecing mayan Jo Blei upai segini kecing wang ini Ktien kecing Jingiasyllok ba kecing kynduh pa kecing start ba kecing tip U Blei akat no begitu kecing kot bishar ki long ki bamla yet show bat ki lenti Jo ki bamla ban bot syu ka bamut kadai ka bakat bangan ngam Jingiasyllok siya kajing tip U Blei kajing start Jo Blei kemayan para ke kraw bat ngan itu ipi u apsupol u Pyrta ng Ktien kat no kajing kraw jong kajing Jingiasyllok ba jong kajing kynduh pa kajing start ke Jo Blei ngakwa nganong ipi ay bagani ke Ktien ka banga puli ipi na ke kitab Sam Kalang ka saw puar ka khat banyaw baka Jingiasyllok ka khat iya ka Jingiasyllok hanga kwa nga nang ifi ka ba jindang ka nam khat iya ka ba jindang ana ka ba Jingiasyllok ka khat siya ka ba kham Jingiasyllok ban nga Jowai bo Blei unbo iya ka Ktien daw mensi makot ita ka Sngi mabinom day ki brio ka ba jindang mabinday ki brio ka ba Jingiasyllok Bagi brio ke besha ke jingra jong mensi makot baun pen pau fi ke Jingiasyllok jong ke kynduh pa jong ke jing start ke Jo Blei ngamla mut durwat mangaw yang keren hangne ya kata ke jing start ke babun setap ke Jo Blei ngamla berkat ya kata ke Jingiasyllok jong ke jingkyrkhu ke jong Jesus Christ ya kata ke jingmayan ke Jo Blei nganam na keren eta ini ke jing pelang ya kini ke jing tawring keren ke bakenca mensim ngap berkat kat ni nga syukri U Blei la jan saw pol snem menta ngamla sngot lut ya kini ke jing start ke bamayan ke Jo Blei haduk anu ke kraw ke jing start ke jing syampang ke Jo Blei bau Blei udai na bam jukut udai ke jing start ngani thui pi uba ngimla setiap banci sngot de ke bol jang ni hap ko ngo ye mensi makot Jo Blei ubadon ban khat na ka ba Jingiasyllok siya ka ba Jingiasyllok jong ka jing start ka Jo Blei kwa ifi bavin puli gini gini khat ka jing Jingiasyllok ba ka jing kynduh pa ka jing start ba ka jing tip U Blei kilenti ki jong ke bamla te ban bot sa ang na ri ka bamla ban bot shu ngamdai bot sa bot shu kapamut ba ngakwa ngan bod igani ke jing start Jo Blei hareka yar palat ngamla nagata daw ngakwa ngan if wali ang pertega la start ke pertega start galap kum to adin la ngya ke to galap skoila ken ma U Blei umlang kum ta U Blei de ba ke jing start Jo ugade ka bamla yet show man ngakwa ba U Blei unra ifi nagani ka Jingiasyllok shiga Jingiasyllok ay ngo U Blei ba nga keren ni nga sngot ho ye ke jingmayan ke Jo Blei nga ju perkat ye ke ni la singa ju share bat pi ki bala ju snap nga malag par nga ju perkat ye ke ni ke Ktien Jo Blei ye ke ni ke Bible ye ke ni ke banga pule ba ke ni ke
ke Ktien U Blei ke badai shisha ke Jingiasyllok ke bangala kranik dagi pau hajar tip la dap lak ni tang badagi pau hajar ngala kren yagani Ktien U Blei mentala kumbalai pau sans na me bat ngalap bangampat ngam lut sigata ke Jingjylliew jong ke jing start ke Blei ke badana ni ke Ktien ke bateng nda habanga puli ka nda habanga lap iki be Jingjylliew ke Blei ke pensngau lengo ke pensngau pla bat ke wei ke banga syait perkhat kalang ban keli la ke jong ke donut benong try hatola danga wanra ye gani ke ba me pen pau hanga kila ni ke bepli ke badang sedang ban snau tho ka namar bak ke jing start ke de ke Jingjylliew palat bala de ke briu ke shong ke Jaka ke Jingduwai kim la kot ke jing start ke Jingjylliew ke Blei tak daw ngakwa men tak Sngi bangan ong fi da ke buram ngekren ni gani nai shong ke Jaka binong kala biang ka to ngala tip ka to mdan kam syo la filong to kaman fisa khlung fisa Khynnah fisa bit sa dum namal ba bishong sa tanga ka Jingiaroh bar fim tip e don yu ka Jingjylliew shatai renga kwa ba fin ngam shi Jingjylliew bat ba Jingjylliew ka Jingjylliew ka nang khat ifi shi ka Jingjylliew jong ka jing it ka Blei bat jong ka jing start ka Blei tagadaw pinapuli ka siti si Hebrew kala nang ba Henry utangan si puli ban penkot igani nabi puli ga siti ga jong ki Hebrew kala nang ba Henry na do khat ga ba lesi nabi puli nang ba san Ukraine ba wang igani Ktien ngan puli wang na ga khat ga ba khat lai wang nama unu ba jubam tan ga dut ulong bam shem phang ga Ktien ga nama ulong khunlong re ga jingbam ga ba e ka long irang ba ki ba namar ga jingmlen ki dan ga jingsel tho bala primlen bishar ga ba baharo ba ga sneo na po ga khat ga bot jong nang ga Henry wang ne na ba kumta da ga ba eno ban kren japang ga jingikai ki ba ning kong japang Chris yang inang ya chedu ga jing penjanai yang inang ya chebe Jingjylliew tangini igi tagi jindong shua shipar tangbang inom lendet yakini ong hangne wang ba da ga klembo pat igi nongrem ga jingkla ga bomot na ga jingla ba yap jinga choble ga jingkai jing baptist ka ba bu ki ga jimi pat ga yap ru ba ga jing bishal bom jukot nginom kan ria na gini ga jingkai tangba map inga kan ga shti ga Hebrew ga ong yang inang ya shega ba kham Jingjylliew kani ga ba ong shega jing janai ga mot shega iki ga ba kham Jingjylliew tagadaw ngakwa ban ong fi balengi penlong gi Bible study balengi ni minat ban hikai gi briu kleng ngani ga si Jaintia kadaw ga de bang shikwa ban Shillong Jingiaseng ban ya lumpi sa ban ya ko ba ong gi briu ban shipen he ni ngikwa ban hikai ya ke Jingjylliew jong ke Ktien U Blei na maununu brio uba ngam Jingjylliew aga jing aga jing start ke Blei utaw brio unde brio ba koror haga ni pertai tetang ini leit lang ini Jowai ba fin ong try menta ke Sngi irap inga bangan shong sa aga ni ke Jingjylliew bangan pediang try gini ke Ktien Adaw man siya mo niyalaming nga nga Jingjylliew, siya nga Jingjylliew. Tangin ito ay. Kupang gani ka por, Blei nga yang na gani ka Jaka. Nga kren katukat ni, kupatang katukat ni. Iya gani ka Ktien ka ba me kren na ka kitab sam, kalanang ka ba sawar, kadakhat ba niyaw. Baka Jingjylliew ka khat, iya ka Jingjylliew. Ka Pyrta ka Jingjylliew. Pat nga Jowai a Blei menta ga Sngi ay bandan gi briu gu pa kiba yo sngaw ni ga jingkran bagin yo sngaw yi ga jing Pyrta baga ba Jingjylliew ga Pyrta yi ki briu bagin kham ngam shi ga Jingjylliew bagin set kulut ila ga jang skor bagin sngaw hon ga ta ga Jaka ga bagidon and they try bagin kongo ban respond ban priang yi ga ta ga jing khat jong ka Jingjylliew, siya ka Jingjylliew. Bat bangin yo bangin laban siyempang ka jing it ka jame. Bat ka jing start Blei ka jame. Trying nget a Blei men kyrkhu ka brio.
dagani ka jinghikai ni aishame ka buram ko ba haka kerteng ka jong uchisungi duai amen bat amen U Blei un kyrkhu fi ku Blei shibon